Jingpule na kashithi baningkong u Paulus shaki Kristan hakorin kalanong baningkong kadkhot iway hadu kindai. U Paulus yau ba la khot da kamon u Blei banlong u apostol jongu Christ Jesu lembat u Sosthenes u para jungi ki pha ki jingku Blei sha kabalang u Blei kaba hakorin shapi ya ki ba la penkentang ha u Christ Jesu bat ya ki ba la khot ban long upat bakhuit bat kumju hakito baro ke leng satlak ki bakhot kirpat ya ka kirteng utrai jungi u Jesu Christ ubalong ukin rat jungki bat jongi ru ka jingai ai bat ka jingsuk nau Blei ukpa jungi banau try Jesu Christ nga aingu barabor yaw Blei junga na ka benta jungki namar ka jingai ai ka ba ula ai hapi dau Christ Jesu na ba da kabaya so lang ka way baru Chris pilak kila ruspa ha ki a baro wat ha ktien dasliet ban ka jingtem ka khubor shapang u Chris kalas kem hadu kata hapi ba phim duna kano ka sap min sim kat ba phidang up ya ka jingpau u try jungi u Jesu Chris unsa pen kem yepi hadu bakon Knang ban shem jingduna hapi hagata kasngi jongu try jongi u Jesu Christ. U Blei u babat jutang ma u ulak hot yepi ban yaselok bad u kun jongu u Jesu Christ u try jongi. Ktien jong u try. Kasam shispa sapusan kadkhot ar hadu henyo. Manla kasngi ngan kerku yame ngan yaro yakakerteng jome junom la junom. Utrai ulong ubakrau badai ben yaro shikat day la batay yakajingkrau jongu. Pateng la pateng kin yaro yakikam jome kin penbana ya kaborba jome kin yalab ya kaburom bakrau jome kin pen priang ya ki kam phla jome ki ben rio kin pen bana ya ki kam jome ki ba itrium kin yalab ya ka borba bad ka jingkrau jome kin pen don nam ya ka jingbha pathe sei jome kin rwai jam ya ka hok jome ka gospel kat kum o Matthews bukhut kilanong ka ba ar pusau kad khot sa pu ar hadu san phuwei Te to sharai na ba phimtep ha kano kasngi utrai jumpi unwan. Ken mau yakane lada utrai ying ulatep yakapor ba unong tu unwan unjin dala ab but dala sha ya unong tu ban prong hapo ying. Nagani ka daw phiru phidei ban long barabor kibalakre lupa namar ukhun ubriu unwan haba phimkmi lenti satya. Habakumta ushakri ubahusyar bad ubala banshanya day uta ya uba utraying ulathong rangba halor kaying kasem banpet ya kabam kasa hakapor kababyang suk uta ushakri ladalap baudang le yala kakamram haba ukinrat jungu uwan pai Dashisha ngaong hapi uta ukinrat untung rangba yauta ushakri halor kaspa kahajar jung u baro Henry lada uta ulong ushakri basniu perkhat ukinrat junga udang slem banwan but sedang bansho yalaki para shakri bat ban yabam yedi bat kibuan Ukinrat uta ushakri urwan pai hagasngi ba khmi lenti pad hagapor ba teb teo kinrat bidai yu pad pha yu langbat ki arsab hangta linyar pad keryat banyan ka gospel jong utrai